Kumbahnya poi persen na kasis 4% habaro kawai ke pertai latap da ka ya kene kasni pertai. Na kasis 4% jong ka kabadan ha pertai. Kendai penriu 0.1% kadai ka kabadan haki duriau. Ka kadon ru hakil air, haki wa, haki pung, bat haki lum tha kumju haka jingsngam jong ka khendo, kadon ru haka met jong ubriu bat haki meran. Na kasis 4% tang kumba ar 0.1% ngila aban penon kam yak haka bandi. Kumba uwei na kistat sayan ula batai bakan sadon katma ba kaban yakni tang na kabanta ka di. La sakiru ya ke jing shitom jong ki pajba jong kari India ki bedon sya ki benta ki bejinjar kum haga jela Rajasthan bat ki wei ki hab ban penlut por da ki kenta bat kisngi ban letong Don ru ki long ying ki bahab ban penpep school ya ki khun kenthe jong ki tang ban yo ya ko di. I kene kawa ukta kade kawa kabami nadu tete sinong ukta nadu tete sinong ukta ayato bat kom bua amle na kami poi sa kasinong umping nata kas poi sa kasinong sokhar sotat mukon ane sekter hajo serum kami sadu mau perumatan tro bat ka to sa ka bua siang Henry kalong ke ke bosong si pat hakane kari ke bala karku de kiblei ukun benri ule bum sutnyo ya ka da ka bapenjot bat le tomat kine ki kambaman ki kentup ya ka jingpom pathar ki ding ka jingthang ya ki khlau ki batam ka jing penjabo ya ki telong kane kan salong ka jing tim ka bakrau na ka banta ukun benriu lada kendit benriu no kalong ke bosong si bangin penpau pi yang ne haple ki jian ti ji dan kam balik show pa ki jaga sunong tingi sibun bahang ne ki don ki ba ni yo dalak jeng ikman hakaba ni kibreu nyem sim shu ya kata kebenta kabangi di bansim kamdan shu taji stu jumut kamdan shu taji kli hangi breu langi pet keman mariang baro nyim isu kanon ka jing kerman la bangiong ba ka jing jengam ka dika dur jong ka jing kerman re mentang i bat tip shu gen au shu kumno la bande jing pristom mingiru ke ka bangi la ni jutip ru bala dangile benya kamariang kamau ba kamariang ka sesiu la ka jongka jing kaliang ka jongka tinggal sukwa hi barong ba da kaliang ki dorbar sunong ki dorbar raj ki dorbar hima bangini simbantalang bat barok kinu pai ba nong sunong kinu ngorep ne mono bangin long volunteer bangi dala de ya ban sim kita jing kli kuno ban wara biang kita jing jengam lan kita jing kermen hapok ka sunong ka thau haba sakhi ya kane kawa umta kabayat langba ya shibun tili ki shnong hagane ka them riboy kata kane kawa kasdang na ka shnong umta umle ter shadu ka shnong umkon sotat bat ter kaya shadu ka shnong umsiang bat kendu pat ya kawa umsiang kajing penjabo ya kane kawa hasilenter kine ki shnong ki bakaya kala penlong ya kaseng HYC ban let jurip ya ki katto kane ki benta ki badon ha ka shnong sotat bat ka shnong umkon na penpau de jing sopia adu kata na benta kane kawa umta kapal rum na po pedang sinong jong pamkon jongi habag pagba akane ka dong tanyi kim suto bat kim la sim kia du kata ka no jing kurdo jong ne ko aba ni borok ni nong song jong kon ni panun kam nang ne hakasat ka kling hakasung hasat jong ki khna lele ti padu kan no kata ka jong ka kumlong pa jadu kan ne ka la sauba mi i plan lagi khmat pada kaju ko poro mapan pa hong ne kum ka message ka bang yo minin mencisngi idon gisnong ka ba nang tenan nang baba kamda jangai ran nang iyo sia mulumala tamba kang umla ban percaya kita haduk ki bret haduk ki so kisnyang ki bayap ki berat pum dikata ka pempau ka jing sukya ngi mayol esela sai sini tanwan ka jingpang ka balai pujat ka ta yangi abangi kisnom kon ni panun kam na ne nadong sedong te nakentu gini pajba akan ni ka dong ka tanjungi naduk nang sekmat yele banya kiar nakta baro tam hani ka syodok lele menin mencisni ro ngalai sia no skor henry ngamlap lagi kemat kum kita lenga persiat jur ba nidai ban burom nidai ban pne pensa kum hani ki hidok ha bemi lana ka kawa balik ni simput haduk ban dai lak dawai man ai la bom ni persiat jur lor kene ni pencai pip ba nang ne sekmat ladang ngin lap ngin sim kia bat ngin le kat kum ka kendon bat ka an apa ke sarkar kalabu kene ka jing penjabo ya kene kawa ka kentup ya ka jing bret ya ki merat yap kumukso ka miau ki masi yap bat kiwe de ka ba kampen ijili shushu kade ka jing bret ya ki plastik ha kene kawa nalor kene ka badang kambu jing ma shushu kalong ba ki don ki briu ki badon ka mensim ksu ki juberbi ya kene kawa ban peniap dusmon ya ki do penan
kene ka penap jingma ya kinong chong ki ba penon kam ya kene ka na kene ka wa kum ha basum basan ha ba ai ya ka jing thong jing tem kene ka jing penjabo bat ka jing le klem akor jong ukhun ban rew kala pen kala rong ru ya kene ka wa namar ha ki por ki bakam man shwa ki briu ki dang shingan ban sum ban saj bat ru ban penon kam hak badi ya kene ka na kene ka wa henre ha kene ki por ki ba matapan namar ka jing le klem akor jong ukhun ban rew kene ka wa kala long ka ba isaj met ban pej bat kham tam ban penon kam ya ka halor jong kene ka benta na kaliang jong ka seng HYC dan circle harangkat ki dor bar sinong jong ka kon bat ka sotan kila maham da ka batang ya gitu ki bajumlien ban penjabo bat le klem akor kene ka wa namar ka ka de ka tiar ka bakraw ban ai jingim yo khun ban rew ba masla jong ne ka perthai Nakaliang jungi ginong sunong ani ka than niju belin ban penjot mo yagi dokha de penat jane ka wa melin ban penjat iki ban sok do mo bat bom ta ter dai hadu kini kesni pementa hakane kawa kar jintip junga don ma perking kumno ban sumari kani kawa bat ka ji jungi kumbo inong seno hakane kesnong mukon keba kawa katut bakane ko kade ko ka ba kawa ka ba nakaliang ji nong senong ni penong kameka hadu ka kinong rep lele ki rep chaba cha klau ki judi agi ba ki le rep ka langkar sai nanta ki sum ki saj te hakne ki kisni ilap babun kinong senong jingi ni thang kimnyo ko ri kane kwa kinyo ba kade kwa ka ba kim ju penengkam ndrei kat kum jingi jinga baro kini ki area ki senong jingi ki penengkam kini kwa te kalong susi hisa bayo i kene ki jinjila jeklia jong kini ki pa jingi sanjungi bagi penyap ki bread kini ki siar ki ba yo pang mo ki bread kawa nanta ki seu ki senyang tatater ki bread kini kawa te kini kawa kalong ka hangi ki nong senong ki ba penengkam kini wa kam no jima mantap ni ting eta jimpang coronavirus andrei kene ka jing le pathar jungi pajba kawan ra ken kata ka jing pang besar kai yang ki pajba ya kene ka thang penengkam ni kawa ya kentu ya ki pajba baro ki ba yereng kene ka thang banana chikman nimdai su ban pen yab do small ni dokha baki kentu ki bakin nombret su ya kita ki jeklia kum kisiar kisnyang kum tatater ki baliam kentu ki baki dai bentet no ki kim dai su ban bret akiwa kana mi lai na ta ka jing pang ki besar kai ki ba wan hakini ki jaka ka jungi ya kentu ru ipai ba bakin dai su ban le so do nang ne chikman bukum banak kalakarnu ki nangil nailam jongka HYC mo simhalang ba kin misa ki bakin penyap ki dokha namar hakini ki por ki ba lockdown ki pai ba ki jungi hane isim kobu ban le salum chowa malaysia do te kan no kala longka ke basusi abayas ngau halor kene te kan tuiki bakinom le su melin su ban le kene kam hanam nom don kan no ka jinja pusi te tan tan kaliang junga SIC na aku beli yang ya baro badon hane yang ke SIC kon unit marong salku bar ke yang norma senong sosotar bedolang hane ba ini atailang halor kene ka kam bidai bakakut ka soba ba nam kham tam nam ta kene ka wa amta